Kikhun kikti jong uba o Benedict Rani bala jute ba kong uba o bi Rani harangkat ki bahi bat ki paralok pa it bathon jong o mata kasngi khat san tarik naitung kila penlong ka program ban kan mau it ya kalung khu sngi yap ka bashi snam jong ni urang ba ubala no senyang shibon ki kam ha ka imlang ka salang kumban shi thu lingkot shaphang uba o Benedict Rani lani o bi Rani bam kwai hadwa ruble lakhai u ha ka snam khat san tarik August kat khandai spa san pu pra bat ula klat no nak ni kasla perthai haka khat san tarik jumna Julai 2004 uni urang ba ude unong seng ka we ka seng tremons ngobha ka ribhoi area welfare association bat ula sengru ya ka Sati Raja Memorial Secondary School ka badan ha umsning patarem bat kiwe Hagani kasni lawan banadon bantalang da uba Mirror Bonds MLA kanong po Father Pius Shadam Parish Priest Umsning Parish ba Rocky Marwen rang ba snong Umsning Property ba Carlos Kharkongor Vice President Barimka Rawa ba Rocky Kala Chairman Umsning Town Dorbar ka kong Banisha Umba Vice President Rawa ka baderu ka khun kong jonglit ubi Rani ikhna school ki asha bat kiwe Hagani kasni ki khun ki kti jong ni urang ba kila yo ban pleno ya umot sa jeng kan mau jong ni urang ba haka phalau yeng jong ka school Sati Raja Memorial Secondary School la yo ru ban sa ka khusnam Obi Rani Memorial Award sheki arut kilong kemi ki balawan ra nam bat buram leng ba ka jing kai sports bat haga jing pule bat la yo ru ban plat pat ba ya ka documentary film shaphang ka jing em jong ba Obi Rani Bangin yai buat mami
Hakim lang ga salang, haga balang, hagi wei benta, ki balanok senyang, haga bagi dinjak ki jongki, ki yaine sirta, ki kentin ki bo melung sosot ham ujukren, kabayedei bahana ka benta ki samla, banda ka benta ki mati ki babun ki jukut mau. Kabong kami samla khmat jongpi ba pintip shono ban phai. Don uklur wan lam lenti im ka kerteng sa kanam. Ki kam ki babha ki ba iba benedik ila ino shadin jong i. Walada i im don shu ban ni. Mar khmat imio shu ban ye kendu ban i ban ye pajut kti ban i ban ye rkhi ban ye sotanan. Tendai ki kam babha ki ba i ila ne ila ino shadin ki bangi ngimla ban klet ki sanam shirta ki kam ki ba ila ino shadin kajing associate kajong ibat kajing kasem kajong i kata ngimla ban tip dan rengi susu biang nagi kentin ki ba ki khun ki jong i ki kren nagi kam ge ba i ile ngi sutu ba ulong ukpa ulong uparlok ulong nong ai bensim ulong nong yelam ulong ai buj ai bor ya ki khun gi jong i ban penhe pensan naga akor ke borom ngujing tibru tible ban ngi sokmen ban i bakum ukpa ula pendep ila ke jong ke kamram kat boda uble udang ibit ban bu i wasla jong ke perthai haying hasem ki kam ki jam kajing nyalam kajing u yala kajing ying kasem ki khun ki sim adin kajing mat kajing i kajing khlat no kajing kong ru kham haswa kam long ga basuk kajing ya lenti kajing i ngamar sin ban ong begini ki khun ki jong ki badan mentra kan thei ba sinram kilayo shibun ki jing hikai ki bamenta ki yang kali ki jong ki kejat ban penek pensa ya ki mati ki bai laseng la ga de ni ke caka pengidan hang ni lagi wei ki penta ki pengidan bat ha ga dei bat ka Ribhoi Area Welfare Association ka wei na ki NGO ki bala tri bha po ka them Ribhoi ngai la de roklamat sibun ki kam ban de kam bat ka ni ka seng ka ba IT la de na ga benta kum no ban sakri ha ga de bat ki awareness ki ba fair nadu ki por barang penteri kam ki skim sorkar kum MG and RGE lagi ki awareness lagi de ki social audit ki benta ki lagi bade bat ka khut ka suba lang ba ka Swachh Bharat nang ta ka total sanitation campaign bat ki bangi jui kendu na ka por ki contribution ki jing no senyang ki jong i lengba jong ka rawa ki khot ki bidan nang ni bat ngi ki bana keleng jong ka them Ribhoi ka wei ni ki lat ai kam ai jam nang tawa khamtam ban sakri na ka benta kani ka tham Ribhoi ka bi ki chumi begins with a dreamer. Haman gijing posneu ki bakrao ki sedang naunong posneu nasnong maudem lakha lapun yu ka vision ka bau yo i ka jing posneu ka jong umi nalaying banwan hapo snong sning ka jongi ban penurlong ye ka jing posneu ka jong bat ka mission ka ba usdang ban penlong yaka ha gani ka snong ba i ka jongi ba obirani kumbanga ong umdeshu tang urang ba jong gani ka snong Henry nganong ipi ba udei uta founder ubadan ya ka mission hagaban pun urlong ban sandur ya kani ka snong sning beit ke jongi kumwei na ki kriu perkhat ubalawan na pat ka wei pat ka snong na snong shari bajengai kajingya lanti ha kajingim go jongu ban poi ha sning ban seng ya ka ying ka sem go jongu ban penhe pensan ya ki khun ki kti
ban sandur ya kasnong bait kasnong umsning na jongi udai wei na ki reu perkhat ukrau perkhat lani utau khulur uban yalam lenti yangi kita ki longdin ki babut ya ki dinjat ki jongu ba obirani kumutau nong seng nong bu kumutau krau perkhat jong kani ga shnong ba e ke jongi iladan shibun ki benda ki bakerpang bagani ga shnong umsning jongi kalong kumne gamba kalong kadai ha ki krau perkhat ki bau niu rangba ula ai ti met ba mensim bagani ga shnong jongi kalong kumni ngagan mau ha kapor ga jinglong khna ka jonga Bai pai jongai lit MS Royce im idang long kumus kretri snong jonga snong umsning ba obirani hasnda senda ba ipai jonga kumunong seng nong aibut ubay don rengkat ban sandur ya kalawe jonga snong umsning ngakan mau hakapor jinglong khna ka jonga habai pa jonga ilalong kumrang ba snong jonga ni ka snong umsning Haka ka por ngimpat don riu teligi snong ngidang don en riu teligi dong. Barka snong ba ka jongi latip ya ka kum ka dorbar snong umsning pelun. Haus nem kendai pupra hadu hajar iwei bai pa jongai lalong rang ba snong. Ngakan mau kumno kini ki arngot ki syong ban perkhat. Teng ngasgo binyaru Haka jinglong khna ka jonga habangai I bakia shongkai lagade ha ying jongi lade ka ying jongi ba obirani namar kaya jan bat ka ying jongi teng dalamit laong ipa haying jonga barani kapor kalamit yangan ligbu no yapi barani yong ya babu ligbu sya mapi yanga nangalapoy mga haying Nansa wanbu sa mga ayapi, syaying jompi. Kia kren biria prarangba. Naman na plengki kun bareddo. De mga baju penbiang. Yaki hakabam kadi kajongki. Habakut kajing slok kajongki. Syuhabakin ya prano. Bat ngakan mau tik patik. Bakumno kini ki kraw perkat kiong. Nginya sandur no. Ya kasnong kajongi. Banseng hakatu ka por ya kani ga jaka latip kum kata ka old age pension old age home old age mercy home kini ki arbor kila perkhat badai ha jinglong orang ba snong jong ipa ila ai sobha ya kani ga jaka sya ka ribhoy area welfare association sya iba obirani ba insdang ya kata ka old age mercy home kalayan lenti